Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Hakasngi bawar mantap kerteng kumukertong juga seng Kongres, ubahnya khunnya ke election MDC na Nongshken constituency, ubah Monarch Shabong, ula saya deka juba ba ula yo lingba ka RTI, na ka office ka khasi hils autonomous district council, ka ba ula panjing tip kat nugi jaka ba ka district council kala asya ka sarkar India, na kebentawan kia Sainer Shah, haki kaput pidan hari war, hindi ka juba ba yo na ka district council kalong om danjing tip. Halor kani ubak Monarch Shabong ulat herting da ka baong bagi ni ka peni bagi MDC ka Nongshken constituency kala Pheil ba kamshim la le ya ka kamram jongka kum ka MDC ulak kular shikipat Nongshken ka riwar baladakin pinjab yu un ken raya kani wa ka sarkar India ru namar bagi ka mat ka biasno ba ka district council habakaran chikilar patay ko bo daga katin chitong lajong uba Shabong lapin pauru kajing ngau sarong bag katin war minta kala pau ba hakeleng keri khasi ba jaintia lingba ka jingmi kinong ruai ke bedan sab tiba pinsap priang ke katin war lima ki sur jing ruai bar ula ong balada syajid kumu MDC undang ye penek pensa ya kani namar ka katin ngadi ka we nagi penek pensa ye ka jinglong kerpang jong ka nuko dong ka than ba ka jabin riu hi barok we I've been nominated as a candidate to fill a seat in the 10 Nongshken District Council. I swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India, as the bylaw established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Signature and name Monarch Shabong. Kana ke jaka antho ngapi de ka bahap hapo jong ka penusla en baka nongba jong ka right Shabong hukumen nga sibon ba yeng nga hakan ke jaka antian hakaba ya ka kerteng bakar laang ke right Shabong ka mud bonga de try jaka puta jong ka right ka ba yeng hane te namenta ka jingela election bang antian kamat ke bahakmat do long ka nakbenta bang penne en bang penklan ya keriti ke dustur kabiade en katany riwar baye kemenang kong de keten lalu ya baka keten yap ka tamut ka kejai bunreu en katany baye yap ka cek keton bayi sarai ngama api katany riwar baye nyem katang we keten tamba em ke jinga sno kawe keton en kawe pat tenai nuksa ngapi try ngayo ji pintian habaya pi sharum shaning try ngayo hu pintian ba keleng kari khasi jaintia bang ki bang sangap ki jorwe jong ka thany riwar diki million mut ki bre sangap ki jorwe jong thany riwar teunga khum wei legi nong shongshong jong ka thany riwar try ngayo ji pi la penmi nge ka we ka ton ko la ma ki keleng ke India ka tadi ka ton ko kot khobor bang rupang kane la kala long ka ton khasi en ka ton jong ka percaya baru balai aktif lagi. Tek kabang ngapin tian habang riti dustur mut ka kabede penklan ya kesensiar kadar ki dorbar senong ki dorbar himan ki dorbar rai. En ba em ki sibon ki isu ki banyu kwa ngalong bang penjrong hakan ka por ki biadein ka than bayi. Ki ban leng se district council na ka benta bang penbit penbiang. En bang khangla di ki jong lebor jong ki politician lana ki MDC haba em ki kabor hentian kwa ki bang kruit lana bang pendo bor ya kabor jung ki no sunsyar hima ba lengba ki buj pofean kawain na kita dei kata kamat en ka baar kwa angan penhu hapi halor ke jong senjor jong ka jong sunsyar hentian hapo district council ha ka ba ka district council to ngapi las palat kabor ka nak benta bang khanglat ya ke jong kurup jong ke sarkar India ya ki jaka ki puta ki bade se ki thany bordar bani kawai na gimat ke bang kwa bang penji hapi yang na kana dei ke RTI ne pe kana dei ke RTI ke bapan nga ka khat khandai tarik Oktober arpu lai kana thara nga yoji phi ke bla soi hi public information khasi hills autonomous district council Shillong hakan ya RTI keling haki ya kawai ke jong keling
ngakwa ban kli ya ka jing he jong ka jing sim jaka jong ka sokar India ha kishnong khaput bat ka Bangladesh ba kentup ya ka im lengkhat perdiwa lengkhong hatmai yutumar nongjri bat kiwai kishnong nak benta ban ker sainar sia soba ban ai la ka jong ka ilaka raj Shabong ka juba ka ai ka district council ong ka omdon jingtip kmayam payam hang ne omdon jingtip kabamud baya ka jong sim jaka jong ka sokar India tian na ka benta bang penhap ya ki benta jong ka international border bayi salang ba jong sainar sia hadon tian penji ka bayi UM bono khura na ka thain bayi teladiya ba ka kamram jong ka district council long ka bangyada ka khendeu ka siap te hakane ka jong sisa penji ka ba MDC bayi ka bambi na Nongshken constituency la Pheil ka kam ba ka namar ha district council katkum kan ga jawab ong ki omdon jingti kabla hab sya ka Bangladesh na ka jong sim jong ka sokar India lalong ka 10 kilometer lalong ka 100 kilometer lalong ka 10 kilometer hadon tian ka district council nyuma ka te ka kamram bangalong ka tang su job nga en la khura nga ya kane bang mai kan no ka jaka bala kurup ka Bangladesh na ka benta ka jong ker saina sia en bayakan en khura nga hado bang da job da de bang tu Bangladesh ada de Bangladesh Delhi sek sokar India na wal jong tip namar kane de ka jaka ka ba seiso jong ka thain bayi kari jong so upai kari ka ba penbiang ya ka kamai ka ji bayi ka ba thong yo kwei thong jong sar thong intien yo sho thong yo pai en ba kane ka jaka jong ki trai jaka baki la kane jubor phina ka ep baki te habantian kane phi ka jubor di bang tip ya kano ka plan jong ka district council ka sokar India andai kung balong kantian kane ka jubab ong ka omdon jing tip te kana dai kawai na kimat ka bakwa ngan kren tapi tentian ladija baya kren ni saki wai pat kimat aka jong sisa em ki sibon ki issue ki bawi dai bang ya kren ni nak benta ga jong mentoy jong ka than hi bai ten rei ka bakong san long ka kwa nga kung baong nga phi mentno unga de traisnong jong ka riwar yeng hang ne khum traisnong en ba dai na ka ta ka daw kerpat ngai ki paiba na ka benta ki bang ai ki jong kersan hanga unga ka yin ka sem banga de na umnyu ki mei ki pa banga ki khon ki persa banga baro de ki no umnyu te namar ka takwa ngan kerpat api bang sobha bi bang ai ki jong kersan hanga hakan ka kenti di ka basion de ka shap api ha ka dur jong ka kti bang penkut ya ka jingker pat banga ya ki paiba jong ka thain riwar kuangan ong aki kumbalong kehentian upai ba jong ka thain riwar hentian la yabu ka namar ka jong hiar ka kamai ka ji jong sar nyum bathoda ka slater pan nyum bathoda u kwei nyum bathoda en ba baro ki marep ki ba penmi na ka thain be hentian la long no ka dor khum ba subret khrawai ki kharkaya hangtin ha moyong te nyuma na ka liang jong ka district council le ka non na ka be de in ka jong jong ki marep bayi hendrai ka kamram ka bakongsan bangalong ka bala tang su job ngantian bang lewat ngai ka jong sisa halor ka jong le thombor jong ki ne ki kharkaya di ka bad khat ki ya ka kamai ka ji bayi na ka benta bang ailat ki dong rep bayi bang yeng ki halaki jong ki chat ki dong rep jong sar ki dong rep saterpat ki dong rep kuei kine de ki benta ki bakongsan de na ka benta bang penim ya kayo ka kot jong ka thain diwar bayi kana de ka kamram bang akum MDC bangle nga bang ya kren en ki board jong ka district council lane la sela de en ki board jong ka sokar jila kapor kala day bapinjit ya ki MDC jong pi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ka e ka thong ka bakidon ki e ki man ki bakongsan ki bakibu akman kita ki de ki jingkeli ki ba pidon kam man yo ya ka jubab haswa ba pin lek ban tap ya ka vote jong pi ha ka arpu wai tarik urumpang arja arsa baik ya ka ne ka program markman pat ki kertong